Kajing tray torti bat kajing tray turmor jong ki brio ki ba pentre ya ginu jing tray lagi di ki yeng kisam kilinti ki singkin ne ki madan bun sin ka jungan ra ye ki ba bun ki jingja ki ba sosi bat ki jingsha penjular jong ki yeng kisam bat ya kan ne lala ban pensisha hadin ka jing tua jong ka kendro ha ko we ka madan ye kai ka badan ha madan laban shilong ha kan ni jing tua jong ka te ka kendro ko we ka dukan kala julor kumjuru ko we ka taksi kamai ka bala penying hasanna jong ka te ka madan kani ka jingja kalaja ka step jong kalai phoi trik nailar hadien ka jingne jong ulapa lapsan ubalahap nadu kalai phoi trik nailar kabate CCTV ka bala poi bandring dur ya ka tik jingja kalalap ba ka jingtua jong ka te ka kendro kalong ka besar khai namar ba ka khendo kala top dot sundan ya ka we ka dukan batu ba ka we ka kali kamai kala julor kum ba 4% ei hendai shudan bok ba ka te ka jingja try dukan ibat tip ko teng kum ikong ides power ila light thau na ka jingyam namar ka jingna jung iban mi kerke na ka te ka dukan ka bai dang shudap ban play ha ka por prash teng min step katkum ka jingyi thu jung ki breu ki pala saki ya ka te ka jingja kilai thu ka ne ka jingja kala ja ha ka por khandai duna ye min step hadin ka jingyet jingte ka babnya lalap ba ka jingtwa jong ka te ka kendro jong ka te ka madan ye kai ka bahap apo ka jingpen jong ka madan lawan sports and cultural club kadi na ka daw ba ka te ka madan kamdan ni ginala ki babiang ki balaban penya ya ko kumba ka de banlong badru ba ka jingtorti ha ka por ba pendap khendo ko kana muji e ka jani ko prabje prastengi long don ni tang kali phi ta ko dukan hoi kadan tu dukan tu te long tu prastengi pun trayeng ong bala tu khando seno kali nang tu budut te matlek untuk hapa san minute hi kene jingja long tang ni siliang ka kali phi hoi tang sen silian jadi ba mangam sai te apa arminet te thraila tap no kali kumno kan ngamo habang wan kumto gitu gila ya pertaya nga bamlong ban plete ngapal sulit si jing jongki ai ngo yu blai kan ba nga nang ple ga wi tala ngamut ban le ple no ban le song mga sai ple kumto prasteng ai tamta kasi kumta hingawan hadin nang to bat kini gila perta tang lengo kan bale yu ki perta kumne hadin ngalek lagalek ong jayu mah yung jongki hadin kin ki ong batua kan nang ne wat ple dukan tang tahi ku jong ata kala alut palat kan nama ka tu dukan dong la asna la alut la bon terus sekatiar katar ko umpenyang ka dai ka sini ka barok khai kin ki jing de hang te nama ka te kan ro na po ka skam ba te maka umru kam ju yai da te nang to na persa dukan jong nama ka kani ka dukan ko ka yai nang to na rot ka na lar la asna nang to tem ju he hira to ko na laro ngam ju imai kan long kumne ka jinja mo namar ba mistep ke fun yang anang ni na ke bahiyeng nang ni na yeng tu misan nang ne te ke fun yang anu du san steng mistep te den tu hadi mangam mio sim ka fun ta hadi ki fun yang ka manyo je ngawan sene nang lawan sene teng la i kan jinja batwa kan kalanjwa du san steng mistep hadi nglawan tu nglai pe islam te den ngi khuslai ba ka dukan di kong ang tai wadan we dukan te nang tu ngi pe ngi yang sa ne ada ngi di dukan ikong badan beri hong tu te ngi ong tu la pli nampak pli nang ikong dan beri hong tu ngi ong tai di ikong ne di customer ma te ngi perta di ikong hi ba di try dukan ngi perta te i kre pli we kata la de pli te ngi perta islam te sapai sengi ngi sa ko we kti ngi ko kti nampak bi kongo iwan pai no sene ison no sene selan jadi nang tu sipang ni song di sang ya ini sipang natai kumba sitang ta hadian tu kerja te kande kumba khandai duna ma kerja ta por pa sai te don bok baka like men chin jong ikin ta kala adu hai la hi ta tablup adu hai te bat ko ke taksi tu ko ba filai bakla du ndian taksi tu badan tu surok ta hakoi kaliang ka jingne jong ulaba nadu kalai photrik nailar klawan raru ya ka jing slei haki babun ki jaka kisurok khamtam hapok shnong langkerding nong mansong ha ka ba ko kala jankot ya ki yeng sa breu ki badan hasanda jong kowe ka jaka ka bolongum kapung kan san san de tang buat 1 minit lagi lu
kong